Da ka jingkeman ka bakrau ba kum ka kunhun jeng kilong kbi ka bala tep kum ka monlang village organization ka bakdup ru ikin reudli ki SSG jong ka snong maurengkang menta ka sni kat santre jemang ka lapnlong ya ka jingrakhe ka ba ipu ipeng ya ka jindap ba sausdam ka jingat lenti ban ai ka jinsakri na ka benta ka imlang ka salang ha maurengkang ya ka ne ka program lapnlong ka snong maurengkang hari boy district ha ka bala wan ban pensit pensenganya ka ne ka jingrakhe jong ka VO do ba meral bonds em amane ka nongpo kumukong san ha ka jingrolang ba belajar rani MDC ka nongpo ba Eric dikhar video umling sin ardi blog ki nongkit kam jong ketika VO bat kid khot jong ketikin rutli ki SSG ki badan ha ka syatri jong ketika VO bat la yo ru ban ot yo cake kum ka dak ka jingkman ni ka cinda ba saus nam jong ketika kunhun ba meral bons em kum nong mi khmat ul ai ko blai ka kerpang ya baro ki nongkit kam ka VO ki bala tre shitom nadu bala thau ya ka ka ban ai ka jin sakri po ka snong ka thau ba deling ba ka jing tre lang jong ki SSG po ka ni ka village organization bala la ban ra shibun ki jingklah po ka ni ka snong ha ka te ka ju ka sngi la yo ru ban plipaj ba no ya ka office kam jong ka monlang village organization SSG ki VO kila treba ha kini ki khendiat snem nila aban ong kamat ke bandong kong ke ba ki VO ki jupen sngo hau MLA wat hangau MDC ru kalong ban penio ya ki office trikam jong ka village organization kalong kamat ke ba mangi kum kinong mi khmat ru ni sngo jenjar jingmot paha ban ai ke jingkersan na kabenta ki village organization ki jungi oi ngidon ke jing trang ngidon ke jing angnut kabangin don hasenda ke jongki ban kersan ya ke jing angnut kaba ki village organization ke jungi ki don nama balai ngia i ba ki babun ki longkumi ha ki snong ki jungi ha ki singi lamba ke jing kesan rat ba jong ka NRLN ha kaba ki la persang ban punrung ha ke jingmut ki jing prakhat jong ki long kumi ke jongi ba ki dei ban long ki ban mi sakhmat ban tre ha ke benta ka bamaki kila bat nilai i kata ke jing persang ki jong ki om tang na ke benta ban kersan ya la ka jong ke yin kesem bat nilai i ru ya ke jing persang ki jong ki ban don benta wat ha ki kam snong ki kam thau ban wan ra e ka khoi ke suba ban wan ra e ka song suk ka song sang di VO gi bapher gila persangru bantre ha kita gi benta kalong ke jingkemen na ka benta ke jongiru banang penbhai gi imlang ka salang ke jongi gi imlang salang hapo snong gi barok kowe kadung gidap ke jing snow sarong ban yi ba ki village organization ha ka juk ka bamenta kilanang kiu syafran na por Katu keskit kaba pila peni pereng jungi benta kadai ka sakhi kaba peni ya kajin pediang kajung pi banlong git khot SCG hapo ko VO katu keskit kaba pila peni kadau syai ya kijing mentoy katu gritang nuksa kaba rite kaba kilonging kilong sem kiyok kijing mentoy Ndri kidangdon sibun kilat kilenti kibaka sorkar pedeng ke sorkar jela lengba jongka NRLM skim ke sorkar pedeng banyarap syaki longkemi banyarap syaki SAG bakin yang hal ki jongki tidak convergence scheme ban snai office kadikawi di kisinjam kiba Nisong kemen bani i namar bahagi senen ke pemensua mla bansina office lembaga convergence scheme MG NRG ki bobun ki BO ki juan ni na kabenta ban yo office kamlong ke besuk yengi kum ginong nikmat ru pan
Penio office haman la kisnong magi BO kumala ban sumtu. Kiladan haman la kisnong. La stang kat tu kan ne. Tang po kanong po kanusi sispa arpo kendai teli kisnong ngatrai la ban la stang kendiak di bompat don kisnong ke badang rip bat konta tu. Ndai ke bobun hi majority kiladon ya di village organization. Ila saki ya ki convergence scheme ki bakum kini Iwi dorbar snong kum ka umrung sai mau pro umdan khasi dan kadang-kadang iwi snong mah barik di bala nang ya convergence scheme ban snai office kum ke jom fi ni kon tempala barang ya elemti barang sina bat kadang-kadang sibun ki ba kadang-kadang elemti nagwanta ba yo ya kene office rekam ka paka ka baha bat ka internet